Season 4 kublai shibon ni pi berlok borok kiba ju pet berabori ki video jonga mentakas ngi haban subam no dakine ki puruti bang syuthet na steng lenti na marba ngi habang idang syuan mene hakane ka jakang ngim tip ki ngim da itu itau ki dukan ja ki banbam ki don hang no ne kumno artadro ka jingbam ka baki syat hang ne ka long kaya per berka ja bangi syat bam mangi haki tanjongi na kata kadau ni syuthet no daki buruti naki dukan harut surak teng syupan kedang dakaneka bikini kipu nomar bah sakawero ngi haban ia be ya kapor ban poi kloi nomar bangi haban pen poi mentah kata ka bordar jongkari yukanda tena kata kadau ngi haban ya be kam kloi ban ya le kairu ngim long na kata kadau pet kini ki jaka kini ki yeng ki sam ki be itenat pet kini ki yeng ki buntang ki yeng ten sudah nomor bah kini ki jaka ka jur pelat ka selap na kata kadau artadro mentah nomor bah hang ne ha silteng ti ka don ka jaka ka ba ni hap syua mengin jam hapok kata ka ri yukanda ngi haban le ya ka di immigration ban ai sel haka paspor jongi nang tangi hap le ru ya ka immigration na kata ka daw hapok bordar pila teba kalong ka jaka ka ba long ba ya bun breu ha ban ya rung ya me markidon ki trok ki bayami na kawai kari syakoi kari nak ta kadau ni haban poi kam kloi nomor ladangi poi kam slam ngin sak kamet te nak kata kadau perlok te pet perlok kini ki jaka ki puta baro pet pi ki jaka thung sudah baro ki video ki banga bapiyo i pet kibon bapi ki dai betang ki jaka ba pi ki jaka rep nomor omdon ki jaka ba omdon jaka rep haklinti sudah betang ka jaka rep bet kini imat ki dai ki jaka office ne ki ai te hakini ki jaka imat kelak dai ka jaka belak khamsor bet katai ka yeng mane dapat inang ne imat kalong thekum ka disan yeng mane nomor hakini ki jaka kristan kibon omdai ba kibon tangki daki wai ki kanhon ne ki muslim re kini jaka ki kristan kibon te pinu i kini ki jaka pet kini jaka ki long jaka pet kate imat ka deka skol te hakini ki jaka pinu i ya ki trok ki kali ro ki balong phlabhan mar bah ki tanjongi ki don ki trer na kata kadau ki tren pet kane ka trok ka balong thekum ka rer nomor ba hakini ke jaka kim don ki surok rer ngamte Afrika hae ka don kiri ki badon surok rer nei hakini kiri ki banga yo kai manga em kim don surok rer na kata kadau ki trok ro ki hapsna ki trok ki bakam jerong nomor ba khnang ba kin la ban kit jengkit khambon na kata kadau nomor hakini ki jaka ki don ki bak kibun ki jaka ki balong kam tam lei hakini ki Central Afrika em kabun bet ka jaka them gitu ki jaka ki bamar khabat ka katuka Sahara Desert gitu ki jaka ki ladai ki badai ki than South Sudan gitu jaka ki bun jaka plain re hakini ki jaka mar ki dai ki jaka jongka North Afrika te ki bun ki jaka rilum kum ki jaka rilum jongihi ki jaka ki long kajo uslap na kata kadau ki long ki jaka ki ba sebok ki jaka ki ba kham don ki jaka ki ba itenat jaka deng jaka ayu ndrei haki jaka Central Afrika pat kada betang daka ayu tangda ka jaka ka ba long risyap ka ba terkong te menta perlok ni la jan poi artat ha ka jaka bangi haban let ki ong ba kanom ta jengai syuk nang ne te sak kendiat ngilak poi demen pa perlok ngilak poi hakan ka jaka ka bordar ka batai jaka ka di tanda bakan karwanda te nak kata tau ning haban le ya ka sel ka ini kan pas kan ini ka ni
Anu kat atau anu kita pandang habrun day dan kita pada immigration sobat Bila subun perlok nampak ini ibarat ini saya hendak kiwai ki jaka hakiniki next video. Bila subun